Barok ki arbu prangut ki samla pulien na kejela ki bakontop ki kentai bat shinrang ki bala sakut namar ka jingja jong ka jingshli bashir khai ha ka jela sikim ki lawan poisok ha ka mit new tarik risau ha ka nong ba shillong lengba ki bos balapan kre da ka sarkar Meghalaya na Siliguri West Bengal. Na kaliang ke sarkar Meghalaya kala shim kia mardor na ke benta bandai shauno yakini ki samla puli ki bala sakut na marga jingja jong ka jingshli ka bashir khai hapo sikim kabala shimru ya ka jing jong burngut ki briu na du kini ki khendiat singi bala dam hadin balawan poi hapo interstate bus terminus ISBT na kaliang kini ki samla puli ki lapan pau ya ka jingkemen banwan poi da ka basuk basan chala ka jong ka jela ha ka ba ki la kenduk ru ya lagi jong ki bahayi ngasem ki bala ap ya ki ha kini ka jaka na ka benta ban lek phai pat chala ki jong ki ying ki sem na kaliang kini ki samla puli ki lapan pau ya ka jing songo ya ka sarkar jela kabala shim khia ban pen poisuk ya ki shala ka jong ka jela khamtam ha ba ki don ha ka jaka kabala shakta ha ka jingwan shop ka bor mariang Syuk kini ki samla puli ki laya thu baki dang don syuk ki kena puli ka jela ha sikim Henry Kim Shamla tre wan phai namar ba ka jaka ka baki sa ka dei ka badon ha pedeng ka jisngan Nalor kata ki nong shong bat ki samla puli ki badon kam kerki ya ki jingerap ki la ru ban phone sha ka Mrs A Ali Additional Director of Higher and Technical Education ka sarkar Meghalaya ha number khandai pran riu lai not san bat uba FB Ramsi Deputy Director Higher and Technical Education sarkar Meghalaya ha number new not san not lai new lai sau new khnang ban la ban shim ya ki sin jam ki badon kam